wan lang hagani ga steps kini yin ga jong try ti do bre gur kui pi we kui baro hagba pila i pois ke yin ga jong try hagani step but kumba unor wai sam ong ngalakmen ki ong yang ayang ini rech ki yin jong try bagi pi baro pi kemen haba pila poi shega yin ga jong try hagani step but ngitep bahaga jindon kat ke jong try ke don ke jindap jong jim ong ke tim ke jong play bagum taru han ke step kat bina don ke jindon kat ke jong try ngengin in mat ya te ke ku ke jong try in mat ke jong pen khia in mat ke jong play doi bagin mat ru ya ke jing pendem ke jong utrai tiene ke step nya ya no shoplang ke shakri da ke bangin ya pule ke to ke ke bentan ke tim ke jong play ba hadin ke tangin wan lang hage jing duai ke ban aigu itrai ban ru i ban IT ban penkentang ya ke jong ji emparo hage ti ke jong utrai tiene ga step tu le be yang lang da ke shong jongi da ke burong ya ke tin ke jong play ke pule da ka city ke ban kong jong petros ke lenong ke ban kong ke khot ke balai ter ni pule lang ya ke tin ke jong play next step ke ba ong kom de ka jing ke khu ya uplay bat ya ukpa uchi sukres uba utrai jongi ubakat bakum ke jing isnai ka ba crowd jongu ulapan kha arsin yangi sha ke jing kerman ka ba em da ke jing mi pat uchi su na ki ba ya sha ke jing yo kenti ka bom pot pat ka bom bit ngit bat kabom sepno ya kapala ri haki beneng knang yapi ya kapala sumar da ka bor ublay da ka jinget knang ya ka jipen em ya kapala kre ban penpau ha ka ya ka ba khadu haba ps nok men la menta khndiat bor la da don kam la pensusi ipiru ha ki ba bunjan ki jing tenju knang ba kata ba prang ya ke jinge jongpi ka ba khampol dor ka ksiar ka ba jotno la prang ru ya ka da ka ding on yo sham ya ka ha ke chiero bat ka burom bat ka jinglong burom ha ka chipen pau uchi supres ya ubah haba om yo iru pi ha ubah la phim yo i menta han re pinge ps ngok man da ga chinkman ka bom la ong pat badap da ka burom da ka pdiang ya ga chinkot ka chingan trong pi ka chingpen em kan ya ki men sim trong pi tengin ong lang amen hang ni yu petros utho spang ta ka chikerman ke baem wong ke chiker khu yu ublay uba upa u Jesus Christ utrai jongi ubakat bakum ke chingis nei ba crowd jongu ulapan kha arsin yangi sha ke chikerman ke baem da ka chimi pat u Jesus na ke bayap ublay ulapan kha arsin yangi sha ka hima ke jongu da ka chimi pat ke jong Jesus Christ na ke bayap badula ai ngi ya ta chimpenem bat ya ta ching yo kenti ke bompot no ong kaktin ka jong ublay kum tan step ngi ai ngu ublay ba ublay la pen em yangi ublay la pelaj yangi na ta hima juga jindom shika hima ka chishai utra la pen i hangi ya la jong ka chimpen em ka jong u ya ka bula khum ya ka bula thumu la pa na du shwa ban pension rem ya ka prathai kum tan step to le pen one kama to try but ai ngu yu na ma ta chi ai bagi chipen ai ke chong ngin ai ku try ma ke paro la le ke chem ke chong ngin ngi ton ke chong kita ke ching yesam ke ching mat ke chong i be dei pat u play bagi shakri kum tangin ai ku try bagam churu ngin yawan ban try ngin ai ti la ka tonut ke chumut perkhat chong ngin ai ti ke por paro hakiki ke chong try hallelujah tu ngi try lang ab le bok pa chi ba ban long bala ku ya ke teng chome ko try play chong try chi su it ab le ya lo sheme ko puram try ke chingo ko try
kecing ro ko tabi ablay jangan try ma melong tang mame ubadai ko tabi ablay jangan try ban piang ko buram ko try melong tang mame ubadai ban piang ko kecing ro ko try Jesus hallelujah try ai ngo ko pan ma ta kecing kerman ke ba em ko tabi ablay jangan try Jesus ablay ya ngo ko pa ya ta kecing ya ta kecing em pam syukur ko tabi ablay jangan try Jesus kata ko tabi ablay kecing em ko pa ba ko ablay try ko banginam judge lano ru ko tabi ablay jangan try re try ko bangin ya tor kat lambat me hap nang junom ko pa ya ngo ime ko try Jesus it ablay try ma ke baro mlale ru ko pa kecing em ko jongi ni ma de kecing ba ni ma de kecing snai ko jome try ko ba nong tho ablay jangan try kecing ruai so snai wong kecing snai jeme ki teman man ka step ko pa kum ta try ke step ru ni ma ye kecing snai bat mai jeme ko pa oh hallelujah try ai ngo ime ko try ye ro ime ai ngo try me sumari ni ka try ke ni ka tayo mlale no try baro shitayo try mala ya lam yang ni mala pelat ni ne kecing ma ke ni man sao me pen kia ye kecing pang me pen kia ye kecing crow ko jongi ko try me besar yang ni try de ki ki ba pha ko ta blai jangan try me la pen mai wat ye kecing long sam la jongi kum ka puk ni ko try Jesus hallelujah shabe ngi kenti ko boram ko chiro pa ro ko try kum jo ni ka step ko pang yi wan ya try ban IT ko pa ye ban pengen tang ye la ka jong ko download ko jongi ki pengen tang ye la ka jong ko jong mo berkat jongi ki pengen tang try bi ablai pa ro ko pengen don shabe ko try Jesus hallelujah try ko ko ablai ko tuai try pen ko yang yi wait wen da ka snam jome ko try Jesus hallelujah try ngi don ye ta ka Jesus lord ko try ban rong sha ta ka khat ka Jesus nai ko pa ban rong sha ta ka jaka bukan tang try da ka snam ko jong Jesus hallelujah try ko ablai jong try shimti yu pai lang jong paro pen tang try bi ablai pai lang jome try ka snam jome ko try Jesus hallelujah musim ko me ko pa un yo ye ka ban tap yang da jaka paro ko try Jesus hallelujah atrai ngeduai ko pa bi da blai shimti ke service ke jongi ke ji sang lang ke jongi ke step ko pa nadu ablai manga bi alam ke ji sang ko pa atrai ke restoration single ban alam ke jiro chmane per slet mun sip chome ko pa ai ba ko woi begin le ke step ko try kanam long man pentap ya tak program ke jongi ko try regan long try bi ablai per slet mun sim ko chome ko try Jesus hallelujah ke ji ruai begin ruai to bi ablai jang try kan ke soi ne ko do ke jongi ko try ablai jang try oh hallelujah try hallelujah try Jesus chimti ru ko pai ka tier jeme ka bangin yo snau chimti try ba bless so reach me ban kran ka tier jome ban slet mun sim ko jeme ko pa chimti ru apply jang try baro ka ban ta ki shakri ka jongi try ai kam long la pdang honat mat jome ko pa mal pdang hon ki ching knya jong abel try pdang ye ki ching knya ka jongi hen ka step ko try ba blay try la long ka ching knya ka bangin ai shme la ba ka jiro jemane ki ching knya la ba ka ching twai ki ching knya ka bangin ai shme la ba ka ching ai a try bi apply ki shakri ba pair try blay jang try ki long pdang nak mat jeme ko try blai kino ki men simpan man parok betmu ban distract no ye ki jiput ki berkat jongi ko pa na presence ke jome ki be no ke Jesus nan nas hallelujah oh blessed be the name of Jesus hallelujah oh ye roi ka teng jeme ko try Jesus hallelujah jeme ngi borom parok to Jesus tingnan ji thapti shmur ko ju try ngi jipnyang subha you pedang jimi next step hallelujah. Dini step ni apoy shwe pat benta benta kalongin yarong shiga chiro baga chimane ke pen crowd ya ke teng ju try mo long mu badai benyo ya ke buram baga chiro baro dini step ni ben roi ni ben yaro you try ni ben money ya ke teng chungu mo long badai ong ke tin ke jong play ben piang ke buram bai ta ke chipenon buram baro tino amen hallelujah ni ben yaro you try de ke download ki baro dengan jumut kejongi baru hari ke step hallelujah ini pergi rai lang tu jurai bong try melong play try melong bak kawor balak ban penem ngan ruai ro ini ben ruai ni jurai hari ke step
Ketuan Madu kita Sekilomba Madu kau bawa Makalong Itu yang ketuan Togi tuan Yo tuan Hey
Hallelujah. Amdan magkumame. Amdan magkumame atra. Hallelujah. Oh, Jesus. Hallelujah. Try Elijah. Let them play the crowbar. Play the light from him. Go try Jesus. Let them play. Go light from him. Go try Jesus. Let them play. Turn that try. You're right. Hallelujah. You're right. Try. You're right. Try. Hallelujah. Snapchat. You're right. Try. You're right. Try. Never I'm done yet. Go try. Oh. Hallelujah. Jesus. Oh, hallelujah. God, I bless you. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. I bless you. I bless you. I bless you. Naong hakmi ka bang try ka go baro. John mo ka bang laban nga try gitu. Amdan ka bang laban me go try Jesus. Hallelujah. Habang ingin. Habang isya Mela ka rin ya baro kilong ba ka rin jangi go try. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, la la bayan la shanda la la bayan hallelujah. Kada kulaman yang kampang ni try ke game joki. Kada kila syam to try la penuria. Ikin lumba palo ke game joki. Why you know try hallelujah. Go. Get more to try. Get more to try. Get more to try. Mane yo Jesus. Oh, la la bayan la shanda. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Lord, hallelujah. Yang dijodorkan di Tuhan in step, hallelujah. Oh, blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of Jesus. Oh, ralabayanda rabashanda rabarabayanda rabayanda rabayanda. Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of Jesus. Hallelujah. Kaktir ka chong play. Kaya tuingi na kita sipan pa. Kaya ibo Jesus ang ngalong mga alpha bar omega. Ngalong mga ubastang badubagod. The shisha kain amdan the way part like no try. Ulong mo ubastang ulong mo ubagod. Oh hau kain amdan. Kata ka chikot uyayang sipam chikot pagkipam chikot. Une kain day play will tie gab nang bagaknaw. Habu kuran ni kaktir ka jangu. Kapneng kalalong. Habu kuran ni kaktir ka jangu. Kichik tao kilalong. Hallelujah. Yui gani kitab Genesis kumno bo play. Lapan loy kapneng bagaknaw. Lapan loy kay baro tang kaktir bo kuran. Bagum ta kini step iyang kanya kamatu ni play. Play wa crowd play don bar. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Don kano kapi, get em ka jompi. One show ne play ka ni. Ne ka play ka don senda jompi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bagi kemat ka jompi show Jesus and step. Yo i yo ka kum tau alpha omega. Wastang bakun hallelujah. But money ka ka you try ka step hallelujah. Ora la vai andare a scendere.
Irai kita teng Jamaica. Irai kita teng Jamaica try Jesus. Yurabayanda Rashanda Rabarabaya. Oh, blessed be the name of Jesus. Hallelujah. Let's go. You don't got to try. Got enough money. You try. Let's go. You don't got to try. Oh, first let you try. Hallelujah. Oh, Ramashanda Rababayanda Rababaya. Yurababayanda Yande. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Try go up in your ear, get you crowd. Who try go up in your ear, the born with you, hallelujah. Oh, Ramashikiri, Roba Baba Yanda Ramashikiri Rabayan. Let's say, Hatmat Joki, Kataka Jinge, and a young Lumba, his snow of Don Balaman Wang. And they get step up in your ear, crowd, you try. You don't go bomb and wang no, you borrow. Kita kilomba kecil ke jopi hallelujah. Lesa dan abdang jopi don ke jimpang. Kisngau bang don malam berkia ya pi. Jesus don berkia ya pi hallelujah. Ulang ke kerteng hello tam, ulang ke kerteng kepada botam. Hak kerteng Jesus. Dikasih kita krop ang kepir ke jopi. Hallelujah. Yuria labayanda washane. Riala bayanda rabashande, Riala mashakara bayande. Jesus, we worship you, Jesus. We worship you, Lord. We worship you, Jesus. Jesus, you are the name above every name. Oh, you're the name above all names. You are worthy of our praise, and my heart will sing how great is thy God. You're the name, oh, you're the name above all names. You are worthy of our praise, and my heart will sing how great is thy God. Give wise as it, I give right, because singing on the day of our time.
you try the jingai. You try the jingai. Mari kamba you try the step. Don't have them to be. Not that you don't come. You can come back. You try. Tangu try you dip. You don't come to be. Tak you udah jingai the step. Ngay you come back. You try. You jingai to be. Ngay you come back. You try. Play not go back. Ulah man lagi kamba ada betul jopi hallelujah. Kano bapidon kam ke jingai jopi bulai yo I. Bagi kata bapidon kam ada step kata you try ada jingai hallelujah. Nakalong ke penkia, nakalong ke permai, nakalong kano kamba bapidon kam ke jingai jopi kata you try ada jingai ada step hallelujah. Oh Rabba Shakara Bayanda Rabayane hallelujah hallelujah hallelujah. Robayanda Rabashara Rabayanda Rabayane. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Blessed be the name of Jesus, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Rabba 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 yande. Shandara ta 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 ta. Shara rabba rabba yanda rabba shara rabba yanda rabba yanda. Atrai Jesus ni ayu imeresta. Ayu ko try bemuan penjengo ini. Mewan ko try ko dah ban pengat ke tak luar ke cuma berkat cumi. Ya ibu mewan ban le ke kamba ko pa wi ed ta. Kitu beran kami ke kamba try nget ko try ni step ko pa ke ege ke betmai. Try ke long ko try ke jingem ke jongki ko try apply. Ke meet ne ke jisang ke singi ke jingman ke ni pashi ke jingai. Try bi apply ke juba. Ya ke jing angun jongki ke long ko try bi. Shaming ai ko borong baro tu Jesus. Amen. Tin ai tak dish try. Amen. Bila menyesong di kepor, kejilorkan ke jelutrai. Hallelujah. Akan kita step, kita yang siap hai, piwai kita para bangit, kita don akan kita jaga, akan kita tengok try pada penem jong Yesus Kristus. Don penem jong kita bangit, kita lawan lagi jaga kita bakam cingai, kita napok im, kita yang siap hai, pi kita tengok try pada penem jong Yesus Kristus. Ia ingu yo blay, bangit don akan kita jaga, ban sekri yo blay. Dia nama kita jing berkejing ai kita jong blay. Don pun pak kibriu. Kiba kuat ya kapan sikri yo try. Ndai ki don ki dau ki baki melak kiar setia. Don na preng jongki ki badana preng ki jing pang jing stom. Don na preng jongki ki badana preng ki jing pentut penwit, preng ki jing ke jing em jongki. Ndai ngi ai ko yo blay manga ban mapi ni don ke jaga ban sikri yo blay. Te kumta ha ke ko por, ya preng sio bhai pi baro ki pana benget ki balawan se ke jing sing ke ko por, ha ke tengu try ban pen em jong Jesus Christ. Le se don manu ha ke ko por ki Baka nega nega sin ka banengkong ka piwan nega nega jaga bane sekri lang yo blay. Nakwa ban yo i ti jong pi ke nega por. Dan manu ka sin banengkong. Hot ngi i ki don ki para lok ki para baget ki ba wan ke nega por ka sin ka banengkong ban sekri yo blay. Tongin pedang sio bhai ki ka bagi tha ki ti ki jong i. Ublay ke ku ye pi kejing wan jong pi sing ni kejing sing ke ni step ublain ke ku ye pi ngi khot snow bhai pi om tang mentan re pi nyai teng ban wan ublai yun ke ku ye pi bar ha ke ni ko por ni pedang sio bharu don na pedang jong pi ki para lok para jor ki ba join lang ya ke ban sekri yo ublai ha ke ni ko por ni baka ni ke live telecast ke ba ha ke ni ke khlimat ni pedang sio bhai pi wei ha ke teng tribe na penem jong Jesus Christ. Ingin skembo blame ker ku ye piru ha ke ni ko por. Ti ha ke ni ko por ni let ya ke ban penlong katu kan ni mat jing tuai ring kat lem bat nga. Shuai ke mangan ya lam ke ni ko por ke jing tuai nga kwa ke ban pule katu kan ni ki bentan ke tin ke jong blame ka ta kalong ne ke sti ke ban kong jong apostol Paul jong Timothy ke lenong ke baar kat khot ke ban kong ter ke ongkum ni. Ting akan tu kong na mar kata ban penlong ki jing kerpat ki jing tuai ki jing asat ki jing aimu naga benta ki briu baro
naga mentakis im bat kiba krau batri baro bangin yo im ke jing im ke besuk bat bajar jar ke jing riu play ba ke jing sida baro kan ni kalong ke baha bat ke pediang hun nak mat uplay unong pen im jongi upamon ba ki riu baro kin yo laj im ba bikin poi si ke jing tip ke jing shisha dan ke jing kentu na ke tin ke jong play yang ngabar ya pi bangin pelong ke jing kerpat ke jing tuai ke jing sat ke jing aingu naga mentaki beri baro naga mentaki sim bagi bakrau ki bateri baro bangin yo im ke jing im ke besuk bat ke ba jar ke jing replay ba ke jing sita baro ke tin ke jong play te kum ta ke ni ko por lai tili ki mat jing tuai ke bang akwa bangin ya tuai lang he ke ni ko por ka benta ke bangin kong ke bangin ya tuai ke long yin ya tuai ke ni ko por nam ta ke jing sing circle ke bangin don ke ni ka tayo ke ban wana po janot arpu ar bat arpu lai trik in duai bo blame dan ringkat ke ni sing circle blame wan jingo plak long ke jing ke ku ke background nam ta ki para mengit paro ki benlet bat kham tam ke jing pen em nak ta ke snong jarot na bar ha ke ju ko por kan ke jing hikai bat men mit kan do ke jing yalap ye ke tin ke jong play bakum ju ha ke siu play wat men si kan don ke jing yalap tingin duai nam ta ke ni jing sing bo blame dan ringkat ha ke ni jing sing circle kata ke penta ke beningkong kabenta ka baar ni tuai kan ke por ko bagi tip akan ke election MDC kala don hakmat ni yo i bagi tin jong play ke kentu ingi bagi dai ban tuai nam takis im bagi bakrau ki batri play bu ingi akan ke jalla iton ke jing klik ke bakrau om tang naga benta ki bri baro on re wat naga benta kita kis im bagi kita ke sen sha ki jongi ke ga bagi dai ban le kalong ngim la ban le da kan nu ka lat dai tang ko wei kalong bagi le hakmat jong play ban penlong de ke jing tuai bagi dia saat ke jong hakmat jong play gin tuai bo play un ai ke no sen sha ke badai biang apa dis council gin yo i bo play say un pediang ke ke no sen sha ki badan ka ke jing klik na ka benta ke jing baha jong ke jela jong kata ke jat ben riu ke jong i gin tuai bo play un pediang bat ai ke jing job ya kita ki briu ki badai biang ki ban long kum ki MDC haganega lightly ki disikonsel jong ganega jalaga jongi kena kena benta ka baar ka benta ka balai ki tuai ka por naga benta ka jing pen em ka jong play ki men sim ki bakodor ki badon na kena jalaga jongi bagi badon na ki rigi ba pera jong ka perthei nila yo i bagi tin jong play ko ong bo play mon ma ko hir ka men sim kan job no iton ka jing ki klik ka ba krau ban tuai nam ta ki bri baro ki badan na kena perthei don na preng jong ki badan na preng ka jing sate sha kum jong ki kiat jong ka kiat u drugs aga jing im jong ki don na preng jong ki balapan pen de jing crow de jing pang don na preng jong ki ba sate sha kum haki babun kita ki jing blin ki ba sniu ki jing im jong ki ba saitan lapan pen si ke jing im ka jong ki dengan tip ikan ikan wave Jisu wan ikan ikan patai ban pencot no ikan kam kan syaitan. Dikumta mengam nak pi wan ikan ikan por ikan teng kan Jisu ban naset ban tuai. Nak menta kita baro ki brio ki badan na preng ka jisa. Tek sak kum ki jing ban pen ki syaitan na preng ka jing em jong ki badan na preng ka jing ki jing ka jing em jong ki ka jing kolat ka jing em jong ki ka jing pamtan ka jing kermen ka jing em jong ki play un kata ki play wan ban jingo ki play ban em ban pelat ki. Lai teli ki mat jing tuai ki bangnya tuai kan ka por. Tong indek ka bangnya tuai lang. Hallelujah. Ablay ni wana kemat jong me hekan ko por ke keteng ke Jisu ban Nazaret. Ni ayu ya me kan try Jisu be. Naba try be ni don ke ke jaka ko try Jisu be ablay. Try be hak jinora kat ke jong me kan ko try be. Ni ayu ya me Jisu naba ka don ko por ke keteng ke jong me. Ban ni wana ke ko por ban long ke jing tuai ko try kemat jong me. Naba ka don ko try be ablay ka ta ko por. Agar ke jing tuai ko try Jisu be. Ni tuai ke ko por na ta ke sing circle ka bangin penlong apa jarot agane ka tayo ka panwan tribe in adu ka arpo lai triko try Jisu be gitu wai ka jinorang kat ka jomai ka ke sing nanu ka ji kai ka bangin yo ko try ka arpo atrik ben ski kum juru ka jing ala ka por men mir ba ka ji sing ka bangin yo aga skiu play ko try be gitu wai ka orang kat ka jomai a try be mena ka kui ka ka snong ko try mena ben em ka snong jarot ko try mena ka kui ki banget ki mena pa jarot ko try le ba ka ji sing ya lam kan wan ko try be lagi jing ben em ke men sim ba ko dor ba kum juru ko try ka jing kai baro ka bangin yo kan lo ka jing ka ku ka ba krau gi ai ti try ka sing sarka la pa jarot ki ti jome aka ba ma me da men sim ku ja men ya lam ko try ker ku ki para ba ka paro ki man le ching ka ji sing ko try I wei ki pan le ko try kin ma de ki ker ku ka jome try Jisu be ai ti try ka ji sing pa jarot agi ti ki jome ko try
try to subir. Agak ni por ko try bila play. You want to but long ka jing tuai kemat jome. Naga mentakan ni election MTC ko try. Kabagi sa yo agak ni tayo ko try be. Ngitip ko try bila play. Kadai ka man ka jome. Kadai ka jing kan turu yagi ko try bila play. Bagi tuai na bagi sim manam taki nong sensyar. Kung ki bagai ki don ka jing ki klik ko try. Naga mentakan jing pa jong ka ri. Bagi jai ben riu ka jongi. Play ngim dan ka way pat ka lat ko try. And then you want to come up jome. Bang tuai. Aga ba me men say men ben yeng ko try bila play. Yo priu ki ba dei biang ko try bila play. Ki ban long kum ki nong sensyar ko try bila play. Aga district council ko try bila play. Try ki ban long ka chicken kun am ka jai ben riu ko try bila play. Giwan bantuai kemat jom eko try bila play. Men pen yeng ma meko try lagi bring ke badebian. Kin yo ai ke jingjap ko try bila play. Bat kun tangi yo I ko try. Ya ke sen shar ke bahak ko try bila play. Hai is kasih district council ko try bila play. Aga kasih district council ko try bila play. A try bila play kum juru try bila play apa jantia. Apa garu ko try bila play. Kin yo I ya ke lagi light lagi district council ko try bila play. Kin mi ko try ke nong sen shar ke badebian. Ai ke start igi briu igi nong shong snong ko try jo ke jala ke jogi ko try bagin jit ko try be play da ka ta ke jingbot ke bade ko try be play ba ke jingalam ke jome agi ti ki jome gi IT ko try gi wai be kan don ko try ke ji pet ke ji RT ko try be play agi paro ko try be play ke ku na ka beta ke jala ke jogi ko try be play try ji sube malong play ko try ji sube play u play ko try ji sube play u badap ki jaka baro play badon baro lord baro usim jaki sim baru try jogi try ken ku nam tak jela ke jogi ko try kam tame nagam tak ni election MTC kikti jogi ni IT you want to ban ye kamat jogi ke ko por ko try ya play man belong ke jing try nagam tak jat ben riu baro ha ko pertei ya ke jing ben em ko try ya play ke jat ben riu baro dan na play jogi try ki ba dan na play ke jat ta ja kun jaga pop jaga syaitan dan na play jogi try ki bala te la kum ye ki ko try lagi jing deep and wide play drugs ke kiat ko try be play bagi jing ki ba sniu paro dan na play jong ki bala ban ben ye ki lagi jing kreu lagi jing pang ko try dan na play jong ki ba syaitan ula ban jat ye ke jing em ke jong ki and lagi ye na kamat jong me ke ko por ban tuai na ko beta jong ki le se dan mana play jong ki ke ko por iba dan na play ke ko try be play ke jing ban ben ke jong syaitan ki biar tuai len kat len ban ye ke ko por agin ma ke jing pelat ke jome agin ma ke jing ben em ke jome agin ma ke jing ta ke jome ko try ji subin Hallelujah Jesus melayap ko try be play lo ke dimpna ban kin noi ko pop ke jing palat bela wan ko try be ben jot noi ke kam ke jong syaitan ko try la da don mano ko try be play ki bela ban ben ye ki ke jing pang ke jing sitam ko try ki ba da play ke jing tiapang ki ba da play ko try ke jing kulat ko try be play kita ye ki ke ko por ko try be play agin ma ke jing ben kia agin ma ke jing palat agin ma ke jing kermen ke batamai na ko try Jesus Hallelujah try be la da dan mano ke ke jaka ko try ki ba dan play ke jing pang ke jing sitam kan ono ke jing jong ke jing em ko try ki wan ke jaka ha ke ko por kan be ke jing ke ba kia kata ma me ke ko por ko try be play ke jing palat ke bana me kan long ke jing ben kia ke bana me kan long ke kapa ke bana me kan long ko try Jesus be ke dan ko por ke teng ke jong Jesus hallelujah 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 oh hallelujah try Jesus be ni ro ke teng ke jom ko try Jesus be ke dan ko por ke teng ke jom ko try be baro kini ki jing tuai ke bagi pelong ke step itu wai ke teng ke badan potam jong Jesus ubala yap adu bala mi pat na ke jing tep hallelujah try Jesus be ke ku ke tin jom ke bagi ni osnyo ke ko por ko try wai pe ke don wo ke nong ke bala pli ko try be play jong try Jesus be ke jing mot ni berkat ke jong baro kan long syame ai be ke step kan ke step jong ke jing pen em ai be ke step kan ke step jong ke jing pelat ai be ke step kan ke step jong ke jing pen kia ai be ke step kan ke step jong ke jing kermen ko try na bangi shekri yo me play uju menin mentap sigi pam jukut play jong ke jing pen em play jong ke jing pen kia baru play jong ke jing pelat hallelujah Jesus hallelujah aga ke tengga de Jesus mi tuai bagi pam amen hallelujah kan ko por ngin poi sik wei pat ka benta bat kata kalong ngin yo snow no ege tin ka jong play ngin play la ka jong ka dok nuat kan ko por sik tin jong play ngin scam mo try don mat ka khu yi wei pi wei ki badan kan ka jaka
leng ba ke tin jong bat kum curi gitu kiba ya join lang bani hagen ka por le makan ka live telecast dengan scam mau play ungkit ku ya piru le ba ke tin jong hagen ka por ai tin no ka por sikri jong try aldar anathan ban kren ke tin ka jong play pring jong dongi pres ngau bhai sikri jong try. Haleluya. Tungni ong nak sur ke jam. Haleluya. Hero itrai. Kanongo na pring jong pi o ma de kijing kerku kani ka step lengba kijing ero kijing mane. Ngangai bo na pring jongi o ma de kijing kerku lengba kijing ero kijing mane. Kublai shibo ne idikan Chester rengkat baka tim kera section singers wa la yalam yangi sel head jong try lengba kijing ero kijing mane. But ingin scam bo blay don ru ya kaban kerku yang i hagani ka step jong ni ka si lengba ka ktien ka jong blay. But hadien bala keren ya ka ktien ka jong blay kan sa don ru ka jing pla kindon ki para bangai ki bala syem ya ka jing pen baptis da ka ba pen ngamenin ka si bat hagani ka tayo ki don ki bala pen baptis kumta la penyaso eki sekbalang bat kan don ru kajing pla kabangin sayo sngo kajing pla balengkot na kajing em gajongki ke e gabau blay lole kajing em jongki nadu bakila nget nadu bakila kala kabamot de hari ka por ngin ya phai no bat nga sagaktien ka jong blay ngitip bagaktien ka jong blay kalong kajing bam ni ka men siem ka jongi bau jisuru om tang dau kpu bau la bau briu la ban em henry briu ha ban em ru da kata kaktien ka jong play ka ba mi no na ka sintur ka jong play bat ha ni ka clip man ngan kren ye ka benta na kaktien ka jong play ka topik ka bang akwa ban kren ha ni ka clip man ka dei ka jingmane hari cloud ka jingmane hari cloud but ngin saya pet ru kumnungin le habang idon hapadeng jong kari klau ke jing em ngin ya phai bat ngana ka sam ka ba nriu paulai ngin ya pule ya baro khat waitli kit khat jong kani ka sam ka ba nriu paulai ka sam ka ba nriu paulai ka kren syapang ka jingdon ka jong debet ha ka ri klau juda pinyo ihang to ha ka haneng jong ka heading kathok kasamu debet menba uladon hagari klau juda haga bible pinyo i bala thok bun sien syapang kari klau lani kata ka wilderness lani ka desert la thok bun sien haga bible but kadon ka jingmut ka bakren literal ya ka ri klau ka bade shisha kata ka ri ka beterkhong ka ri ka bom don ka ri ka bom don lat bom don lenti. But habang yogi ya kekentian riklau na Bible ru kathau ru ya kata ka keren ru ya kadur jong ka jingem ka jong ubrio figuratively ka keren ya kata ka jingem ka badon hapdeng ka jingkutlat ka jingem ka badon hapdeng jong ka jingem ha ka jingem ubrio ba aswa bangin yat sapram agane ka jingpule ka jong isa sisien patung ilet man pendam na ka jing duai bau men sim jong blay unio kanti ka dok no de men sim jongi bat bakane ka kubo ha ka step kan long ka jingker ku ya yang ngau ba kren bat yang hilang we tung ilet ban pendam lang sa sisien pat ka jing duai ko pa jongi bah bedeng ngawan pendam mahmat jong me agane ka clip hat jong ka step king ko try aswa bangin ya kren ya ka ktien ka jok me ngaduai king ko pa ba iet jonga bau men sim ba khu jong me unia lam yangi sa jing shisha baro king ko try Kai kebangan keren keng ko try Jesu bakodar kan long kumba me keren keng ko try kan long kumba me lapan pau keng ko pa iet changa ya rap yang apa yang hilang iwe pewe ki biyo smo yang ktien ka jome bagani ka kubor hangani ka step kan long ka jingker khu keng ko pa iet changa
ya baro kibas syak skor kibas ngap la kalong ye kibadon hang ni ha yeng mane la kalong ye kitu kibadon syabar jong kan ye yeng mane kibapet leng bai social media bat kum ta troa ha IT no ki ti udan bor ki jong me ha ka kerteng ka jong jisu ngi duai ngi pani ni baro amen amen ngin kan mau ha jing duai ni ka bentai apostle aral kong krom bible teacher menta ki don sa Delhi kiong bakin lain truk syayip UP na kabenta kajing visit ya kaleng mission kepada ketiga jaka ngin duai na kabenta jongki baka family jongki hibaro kowe tungin ya pek bat nga na kane kaktien ka jonglei kabangila ya pek kang worship in the wilderness lani kata ka jingmane ha ka riklau abau blei u kidon ki por ki bangi kum ki prio ngisngo bau blei udon sejenai da kispa mail haga jigiem gejongi kidon kipor kiba ngim kwa ban lech kijing yesen kidon kipor kiba ngim kwa ban duai kidon kipor kiba ngim kwa ban wai ban yaro yu trai bat ngishim kita kipor kilong kum kata ga riklau ba jong ka jigiem bat haga ni ka step ngadon kumbat nriu teli ki kumba nriu teli ki point kiba on yarap ingi kumnu bangin le habangi don hapdeng jong ka bakum kata ka jing yesham jong ka jing ngin ya pe ya kani ka sam ka ban nriu polai ka sam kan ban nriu polai kumbang laong mene ka de ka sam ka jong David kaba u David uthok ya ka men ba udang don hagar riklau Juda kariklau Juda kadai ka jaka ka balong terkhong ka jaka ka bajngai na Jerusalem ka jaka ka balong halor bat ka duryau ka don kumba aspa o arajasan spa fit nakata ka riklau Juda bakadai ka jaka ka ba omshim na don kanu ka jing itanat haka bagi yo iba ka jing kalipat kawan ka ka daw balay ba penlong yo David pa unpoy agani ka riklau balay hatu David ujet hi dala dia balay chakani ka riklau lani ka ka penlong yo David ba unpoy agani ka riklau Juda ka riklau ka ba terkhong ka jaka ka ba omdan ka jing itanat haka artli ki arsien lapan boriu David baun pet na Jerusalem bat baun yat nang ba kata riklau Juda kabaning kong kadai Hashwa baun longs iem Hashwa baun longs iem u David u Shakri u Saul bat ngiyo iba kadang kajing bishni pat na u Saul haba u David uyo ya kanam hagatu kapor kanam ka ba uyo de haba omdon manuru banut ban yang Persya ya urat ba u Goliat Henry haba new urat ba Goliat Ukraine Persya ya ublei ki Israel u David shim lala ban sya ya kata ulawan uong ueu tau Ukraine Persya ya ublei ba ya ublei jogi Israel bat kum tau David uyang uyale bat ka ega bangitip ya kani ka story ka lompa ula job Persya yu Goliat habala job Persya yu Goliat urat ba ki Filistia ka ega ba ngiyo yang tu ki Israel ki patlang Israel baro ki layaro yu David sikadai nam ta ka jingslur ka jongu bat usim soal na to ka por ula bishni namar ka nam jongu kala nang hyar ka nam ka jong David kala nang kiyo Kibriu kilas dang ban yakren sapangu David kambun ban yak ka bau ki yakren sapangu sim sol ban kawan ka jing bishni ladangin pule ya katalet sikam don ka pol bangin pule ya kani ka bentahan re pila ban pet na iwe Samuel kalnong ka bakhat we hadu ka dekhot ka hadu ka lenong ka baar we ter ban kai mo yo ibo sim sol ula bishni yo David bat ula tmuan panyam batang na kata daw David uhaban pet yap bat upoy hagani ka riklau Juda kasin ka ba arpat ka ba penlong yu David ba unpoy biang hagani ka riklau Juda
Kadai onda hadian ba ula long siem. Kumbalai pa usnem ula long usiem. Ban hapdeng ka jing long siem ka jung David ukun jong u Absalom ula bishni yalau jong ukpa. Kay kabang yoi kalong ladangin pule Samuel kalonong kabakhatsan pin pule yang tu pin syam bau Absalom ula bishni ya u David ukpa jong upen bana yala de bau de usiem kumta u Absalom ula lo meki kunhun sipai ban penyap persya u David padang ni ru la fos u David bau niat lengba dari klau Judah deka sam kaban riu polai kadai kasam bau David upen pau bau udon hagari klau. Tungin ya pet sedang dak bangi ya pet ya kisau teli ki ayom bangila ban syam ya lade hagari klau. Kidon kumbasau teli ki ayom. Aswa bingin puli kasam manriu polai ban yo ki lesson ki jing hikai nak ni kasam manriu polai. Ngin le ban pet ya kisau teli ki ayom ki bangila ban syam ya lade hagari klau. Lani paling bangi don hagari klau. Kapan kong kala bandai kacing kabangi ya kendu. Kapan fos yo briu wa unpoi hagari klau. Kapan penlong yo briu wa uniat lengba hagari klau. Jong kacing kala bandai neng kong kacing kabah ya kendu. Kumbangi la ong menena iwe Samuel kalenong kabakhat we. Hang tu David shim la le ya kanu kanuru kabasmiu hau. Shim la le ka kanuri kanu ka bakla ka jing jong kum usam la ka jing sishale ule ka babha namar balai bom dam manu ban yang persya eu Goliat ajing shisha ki kon Israel ki ladai ban rem ha ka thma persya ki Filistia lada u David don ajing shisha ule ka babha namar balai hapdeng jong kata ka jing buri jong ki kon Israel yala de nakhmat jong tau ratba u Goliat u David marwe u yem ban yale pat u jo Henry ngio i penban ya kata ka jingle ba bhaga jong u David u Saul u Bishni yo u namar ba ula krau ka nam krau ka buram leng ba ka jing penyap u Goliat tikawan ka jing u David menta namar ba news im Saul u ba u David un kami nanti ngat rai u David undan jendala khmi lanti bos im Saul unang kentiu lang u David kum kentiu ki kon Israel Henry ka ka mngiyo us im Saul u be persya penban u David ban penyap u ka jinge kala ban penlong u brio ba un poi ban yat leng ba ka ri kalau ngangam tip kat nungut na pring jongi ki badon hagani ka klipman kat nungut na pring jongi ki yo sngow ya kani ka kubor hagani ka por let's say pidon pisngotu ila de pidon happening jong ka jing pidon happening karni klau jong ka jing pisngou terkhong hakata ka jing ya den ti jong pi let's say pisngou ka jing kila ker saudong ya ka jing jong pi kmi lenti ka jing kin kut Henry kim shim lakut satya kmi lenti pi wat ki solution na neng na room kumno ka jing kan kut no Henry pi syam pen ban yala de ba pidon hapdeng jong kari klau ba pimsim la le kanu ka bakla pimsim la le kanu ka bom day pi biang kata ka jingyat dan ti jong pi badu blay pi biang kata ka jingyat day jong pi bad ki para brio Henry pi syam pen ban ila de ba pidon hapdeng kari klau kadau kalong baka jing kawan ban lan shop ka jing jong pi don le sen hapdeng jong pi pidon ki brio ki ba shushun ya pi klam down kiba shuat daw ya pi pimsim la le kanu ka babakla ho ya ka jakha ka ba pitre ha ka kelas ka ba pilet pule ha ka dong ka ba pisa pi syam penban ba ki briu ki shun ya pi wet na ka menta kata ka jing le ka jongki ka jing approach ka jongki ba pi sngow ya de kum ba pidon ha pedeng jo kari kala kata kala bandai ka ayom ka banengkong ka ba penlong yo briu ba un sngow kum ba udon kari kala ka ba kala bandai ka pop ka jingdon ubrio hagari kala bandai ka pop ka baule habang ipet biang ya ka nuksa na kata ka jingem ka jong unius im David hadien bau David ula longs il ladangin pule Samuel kalenong ka bakhatsan
hang tu pin pule wat ia kelenong ka ba khat ar Samuel khat ar pin pule Samuel khat wei hang tu pin syam ba David udon ka jing bakla ka jing ya inti ke jong kadon ka jing bakla ka jing ya inti ke jong David ka wei na ka jing bakla ka bangi tip ha ba David ule kalong ba ula klem persya ya ka Bathsheba Bathsheba ka di ka tengah ka ba marway ka jong Uriah. But about David uyo i baka Bathsheba ka dang sum ha ka donut jong u ka lapon ka jing snew ka ba ukwa ban klem persya ya ka Bathsheba. But ba ula le ka ka pop ka ba ula klem. Ngiyo i baka Bible ka yat yang i ba Nathan prophet Nathan ulawan siya David ban ong lada pin pe Samuel kal nong bakhat ar ka khot ka ba shipo kong Nathan uang ka watlam kanom ino ya kani ka yeng jong me wong David ka watlam kanom ino ya kani ka yeng jong me namar balai ba mele ya kani ka po wala dag yo ibu David ulapan map ya kani ka po lagi pule ka sambasan kuei ka de ka jingkla ka bamut ka jong David ka ba ulakla bamut Ahmad jong play nakang lagi pop ki bawa lale haoi ublay ulama yu David kalam arti tiyan ublay ulama yu David Henry ka ka bangiyo ipat kata ka jing ya thu lupa ka jong prophet Nathan ka bawa ang ka white lam kanom ino ya ka yin jong me kata ka jing ya thu lupa ka jalong shisha ya ka jing ya David ka bangiyo ukon David ubaka Bathsheba kadang pun ulayap no David ulas ngusik thang ulayam thang nang kata jing yap ukon David ka baka Bathsheba lapun nang ta on day tang kata ngiu ukon David nakaway pat ka tengah ka bas ngusi kalau ulale be ijot ya ka khun ka jong David nakaway pat ka tengah nama David udon sibun ki tengah David udon sibun ki tengah niu ukon nakaway pat ka tengah ulale be ijot ya ka way ya kata ka khun nakaway pat ka Iti ki kon ki ban ni mi nakasengkai ki jong David. Nang ta ko molong e piu Absalom. Upara jong kane ka la sha be le be ijat ban penyap yo ta. Ubale be ijat e ka para jong. Ting yu iba ka wat lam ka don ha ka yeng ka jong David. Nakabenta ka ka pop ka ba David ulale. Ho ju blay u map ye ki pop. Klamar ta tien ya kata. Om dan kanu ka pop ka ba blay lapan maaf. Dan ka pop ka bau blay unom lapan maaf. Ka pop ka barit ka bakraw ka pop ka ba kumnu ka bau briu le ha bau briu wan show blay na do ka don no baro blay kuloy ban maaf iki pop. Henry barabuar ka don pat ka jimi ladang impek ka kumaktien jong blay. Barabuar ka don ka consequences of sin. Lani kata ka jimi na kata ka pop ka bau briu ule. Kamdi ka bau blay upan mi yang ka consequences. Henry ka consequences kami nakapopi ka bawbriu ule. Di nakata daw ka ka ba ka Bible ka maham bon sien. Awat ki don ki briu ki bom sim lamat ka consequences ka bang yu ka testament ka batmai ka ba haba ki briu la le pop u Jisu map ki pop jong ki wong kilet wat nom le pop shu la da le pop kan wan biang kata ka jing yak kan wan biang kata ka jing jot hame Henry ka bang amut manong kalong don ki por ki ba ka pop ka Bible jo ka pop ka wan lap kamtam ka Bible le ka karen shai la da ubriu u yai sa ha ka pop ka Bible jo ka pop ka lo ka jing yak Henry la kanang bo Uriah unyak no bal Uriah uyak shisha bal ka pop ka bo David ule om di tang bo klem ka de ka pop jo ka jing penyak briu ru ula don benta tika ka bang amut ban ong yo le sit don na pling jo ngiru idon ka pop ka pangila puri la bon smell idon ka pop ka pangila persyamban buri ki khon na lagi jong ki kmi ki pa ulok na lagi jong ka lok ki lok ki jor ki pangi kim tip le si ka pop ka pangile ki pa yeng basen ki men ki para kim tip ye ka tangi ai ban buri Henry ka ka bangadon man kentu ka ni ka klip mat along kan mau ka ni ka way ka don ka painong jong ka pop Kemudian kami pi kelong lada pidon na pring kapop mi no nakata ayom jong kapop mi no namar kata kapop kan ci alam ya pi sekeri klau kata kapop kan penjalan ti yo brio kata kapop kan penlong yo brio baundon nakari ka terkong berkabom don Henry di tang ada u brio u ino ya kapop
upai sya u Jesu hang ta ken un syamelade ba un lat ban mi na kari ka ayom ka bala ban penlong ya ubriu ba un don ha kari kala ban dei na usaitan ula ban yalam ya ubriu ha kari apa pi pule ka story ka jong job pule ya ka story ka jong job ka nong ba deng kong ka nong ka ba pin siamang tu job udei ubriu bahak udei ubriu bom dan kanu ka jing duna ha udei ubriu balum ya ka yeng ka sem ban mane ban yaro yo try yo blay jo ki Israel udei ubriu bom juklet ban lum ban lang ya ki khun ban yalam ya ki sya ka jing duai ban yalam ya ki ke bakan jaman sim Henry ujob uyat leng ba ka ri klau jo ka jing em kaba la tenju ya ujo da usah la ne syakata ka jing ka ba u ya kendu tungin ya pule le se ya kan ni ko we ka benta Lukas ka lenong ka ba Lukas ka lenong ka ba arpo ka dekat ka ba lai pu we ngin yo i ba u setan u ya lam saya u Simon Simon Petros syakata ka ri klau u de u setan u ba ya lam Yau Simon Petros haba ulas dang ban jengai na ublay kala don du kajing bakala lenti kajing bakala kajong Petros ban rai kajing em jongu Lukas arpu ar life way te utrai ula ongru ko Simon hakmi usaitan ula pan ban yo ya pi ya kaban yo tai ya pi kum ya ukau usaitan ulapan ban yo yepi barabor ka Bible ka yatu ngingitip ka Bible ka yatu ngi ba usaitan kum using ba kerhu wat ban yo ngoi teli kan mau ngi baro ngi dang don hapo kiti ki jong blai ka ba ublai dang bat ya Henry la da ublai upalait no ya kiti jong uwan bat ngi usaitan upanyap ubreo bat u Petros ula don ni kata ke jinglong ka ba unlen no yo Jesus Jisu la ya lupa ba u Petros un salen ya ulai sien haba on sya ban rano yu Jisu hakmat jong Pilat dan sya sanar na yu Jisu u Jisu ya lupa on Petros dan salen ya ngalai sien namar balai ba u setan u kwa bantai ya me kum ya uko u kwa ban pensyak kenting ya me kum ya uko u setan ula ban yalam yo brio sya ki balong kum kari klau juga jing ai ngo yo blai pat ni ngim sim long hakakti ke jong usaitan apa ngila pendam mila ka jong ke jing mut jing berkat ya ka dok dot ka jing jong i ho blai ngilong hakikti ke jong blai tongin ya ong lang haleluya ka kuwei pat ka ayom ka ewe ka wei pat ka ayom ka ban penlong yo brio tongan sange iswa tang ka yom ka balai nganget kala biang le sekan simpuan mar ngahaban pule ka sam ka ba nriu pulai ban yo jing hikai le se bat e kita ki lai teli ke ayom ki bau briu la ban kendu e jing ka ban kong ka ba penlong yu briu ban la ban kendu ya ka riklau ka jing ka bau ya kendu ka pop ka bau le bat usaitan wadon ban ring yo briu mentangin ya paino bat nga syakani kasam kaban riu polai hakasam kaban riu polai kumbang ala ong mene kadai kasam ka jong David kaba u David upla syapang kata ka jing don jong u hari klau u David dei ba usyukran ba kadai ka riklau figuratively Henry ka don sisha ka riklau ngilaya pek mene ka ik penlong yu ba undon ha riklau Henry ka jingkeli ka bementa ka bangila banwan ra nang kum ka jing hikai kum nungin le ha bangi don apdeng jo kari klau le se ngi syam menta ha bangila batai ka tu ki ayom jo kari klau le se pi syam melode pi don kari klau pi don ki jing don ka jing pang don ka jing sitom don kita ki jing duk ki jing kerdu ki wan lap ka jing mp ngo ya de kum ha kari klau ke ka ba pi de ban le atau ka jing mane kan mi ne am tu ni apa haka samban riu polai kabaneng kong haka dekat kabaneng kong ka ong kum ni ublay melong ublay jonga
ublay melong ublay jonga kumnungin le abang idon nagari klau kapaning kong kalong yathu ublay ulong ka jingem jong pi apa pidon na pedeng jong gari klau jong ka jingem apa pidon na pedeng gari klau kalawan keren figuratively kalawan keren ni ka perthai ka bangi em kalong kum kata gari klau ba kabang ngimla ban tip ka ka ban jala sha ngimla ban tip ka ka ban wan na ka jingem jong ni ka perthai yo le se ja ku ma ja ki snam ki bla wan ki snam ki bla le ngamut ban ong wan ka klam ka basir khai khang lut ya ki yeng mane khang lut ya ka jing syakri wan kuma wan ki snam ki bladap la bane jan watang si para watang si bahyeng kadon ka mas ka baka ahmad jongi ka bangidon kata ka jingdu ji shania wat ya lau parlok uba jan ubang yi yo bau ne wara ka jing pang hanga kidon sibun ki baka ni ka perthai ka penlong yang i kum bangidon dari klau Henry ka bangide man le ka baneng kong kalong yathu ublay ulong ka chiyem jopi apre kari klau penyu David uang kumno ublay yang ni hakaktin Hebrew ki ong Elohim ka bakan top yo blay pa blay kon blay man sim ba khoi 3 in 1 blay pa blay kon blay man sim ba khoi David uang ublay melong ublay jonga hakani ka perthai ka bangi em bun ba ki ong ablay wat ki muslim ru ki ong ki khot hi ublay haba ki duai ki weipat ki briu ki khot hi ublay haba ki jentut haba ki ur ki kirpat no ablay arab yana Henry ka jingkli ka hapan ko kalau ublay bakum no David hangni uang ublay uthau ya Elohim ublay ubathau ya ka pleng ba dia ka kandau tongin ya ong lang haleluya David uang ublay melong ublay jonga hang ning yu haba David uang melong ublay jonga shim la ong hakaktian phareng pinyo yang to David uang you are my God shim la ong you were my God shim la ong melalong ublay jonga mensua Henry uang melong ublay jonga kamu hadu kani ka klimat kamu David udon hari klau itu ia ka jinglong blay ka jong ublay para banget ba ngaku ban bu ia kani ka jingkeli happy hapdeng jong ka jing hatu pi itu ne em yo blay ba ulong blay jong ka jing jong pi ne haba pi don hapdeng jong ka jing pi bu jingkeli sibu ne blay yo le sep deng jong kata ka jing ka baker tau ya ka jing jong pi yo le sepi keno yo blay naki baro ki ba pi syam Henry ka mangadon ban kentu kani ka klip mat kalong ka pi don na deng jong ka ri klau ai ba ka jing mane kan bi naka sintur ka jong pi da ka ba pi ong melong blay haleluya melong blay jong ka pen ba David udon ya ka jing ya dei ba ba blay kat nungut na pleng jong ngi ha ni ga clip mat jong ga step ngi don ni ga jing ya dei ba ba blay ngi la wai ga jing wai worship man de yong melong alpha bar omega melong blay jong kamu melong wasdang bar bakul now blay ki long ki paro pat chau blay ki long ki paro haleluya hang ni ken ka bang yo ka jing hikai ka baneng kong ba pedeng jong ka ri klau yathu shiki wei pat ublay ulong ka jing jong pi hapdeng jong ka jing kerdo yathu ublay ulong nong pendap hapdeng jong kata ka jing pang ka jing sitom yathu ulong Jehovah Rafa ublay nong penkia hapdeng jong kata ka thmat bawan ka jing yathu ublay ulong Jehovah Shalom ublay bawan ra ya ka jing suk kata ka de ka bangin yo ngingin kan mau barbol nang ta ka baar kumungin le habangidon hagari klau penpau ya ka jing terang ya ublay palat paniki baro terang ya ublay palat eki baro petu David uang kumno ka de khat baneng kong hi uang kumno ablay melong ublay jonga dang step ngan wat ya me dang step ngan wat ya me ong David
nang ta kamen sim jonga ka sliang ya me ka do jonga ka smoken mau ya me haka ri bareng kyang bat basitom haka bom don ri klau ka dei abong ka Bible kasih ki ong ri klau andre pe ka translation ka NIV ka ong desert ka ri bater khong bom don ka ri siah abong David uang kuno, uang atrai, hapdeng kata keri klau kaba terkhom, hapdeng juga kata keri kaba rengkiang berkaba sitom kabum don kamen siam jonga kas liang ya be, kado jonga kasung kamau ya be. Kaba sung tenat, David sim lapan pau hang ni, bawang atrai ngas liang David sim la duai atrai ai ngadon hari klau. Ngas liang ngan sayap pa ya ka ut banwan ra ya ka mang ne ri klau David sim la duai kunta David upen pau ong atrai kamen sim jonga kasliang haleluya kanungut na pring jongi idon ya kan he ka donut kabangis liang kabangit rang shisha yo play parat periki eke paro kabangit rangis liang shisha yo play palat banya ki bana ublay David haswa ba un penpau David sibet hinsio David un sa penpau ita kejing don kam jong uban kerpat Henry shwa ublay David un kerpat no ublay kejing don kam jong uwan shwa sya ublay banang atrai ublay ngatrang yami hakasam kabasau puar kadekot kadekot kaba ningkong lay ka ong kumno David unong roi sam ong kumno hakatu ka sam kabasau puar kadekot kaba ningkong kaba yakani ka jing thok ila ban yo ila roi ru yakani ka jing roi kaba ong kumno David uang kumba ukerang ogade ka sam jong korama pyanga tamba unong roi sam ong kumno kumba ukerang utrang yakiwa kumta ka trang ka mensim jonga yame aublay kumbau ne nong roi samuang ba kumbau kerang utrang yakiwa ka mensim jonga ka trang yame para bagay ba iit kaban penlong yang ibangin laban mani utray wadah ka riklau deha bangi don kata kajing terang ya ublay deha bangi don kata kajing sliang ya ublay Deha ba kata ka mensim jongi ka sliang ka do jongi ka smoken mau ya ublay haba ong ka mensim day tang ka mensim ka jong David Henry David uang wat ka do jonga ka smoken mau ya me kamu haba ka mensim ka ken mau ka sliang ka doru ka terang kaman penlong yo brio kumunong mane masisha pi ka mensim ka wai kani ka do ka ra kiti sejro haba ka mensim ka terang ban ya ro utrai kan penlong yu brio ban syap ban kemen ban kenti ya ke jing dorang ka jong trai namarom dei tang ka mensim ka jong David ka sliang Henry ka do ka jong David ru ka ken mau haba ka ken mau ka penlong yu David ban thakti ban syap ka Bible ka ong lay bau David ulah syap haba ki brio ki pet ya ikum ba ubi ngijur wai ka jing wai ka ong ngan syap kumusiem David ngan syap kumusiem David usim David sim laya ro utrai da ka bajar-jar kam sim de ka basumi tang na ka mensim jogu Henry wat ka do jogu ka penpau bau trang yu play apdeng jong ka rikhau jong ka chigdem nga ai mensim nga encourage hiki para banget trang yu play palat hiki ke paro nang tangin pulis isu ka benta ka balai kumnungin le ang idon apdeng ka rikau kabenta ka balai pecha ka jingyay ne jong ublay haka balalay no lani haka taka menor lani haka pas pecha ka jingyay ne ka jong ublay haba ublay ubang isya kringitip long ublay bayay ne ubam simla ino yangi ubam simla lendet no yangi haka nugu ka por ka jingyem ukular ba unlong lembat ngi halagas ngi hadu ka bawai no ka pertay but David ru apdeng jong ani ka riklau upet ka jingyay ne ka jong ublay upet ya ka e ka ublay la le ka jingyem jong upet ka khot baar ka baar ka ong kumno kumta ngalakmi ya me ha ka jaka kentang ban yo ka bor jong me bad ya ka burong jong me khot ba nyo
dekat banyo ka ong kuno nri polai nyo namar melalong ka jingya rap jonga barha ka jingka kitab niang jong me ngan le kamen melalong ka jingya rap jonga u David u pet ya kata ka faithfulness ka jong blay haka taka past life ka jong u haka taka jingem ka balale jong u ka menor ka jong u uang try melalong ka jingya rap ladau David u yale ya u Goliat tang da kabor ka jong u ngangai ka basuk ya u Goliat ban peniap ya u David da ka basu ai shit hap le se u David ula sha knock out la ne u kelana Henry u David u smutu ba u yang hakmat jong de u giant hakmat jong de u ratba u yang om da ka bor so la dia u yang da ka ta jingya rap ka jong haleluya banah tak kadau upla haba udon hari klau uang atrai uplay melalong kancing yarap jonga oh melaburi yang kitab yang di jongme melaburi yang kitab yang jongme uang hakani ka klip matru ngakwa ban yu i ka bor jongme ban ka burap jongme abang idon apa deng juga ri klau juga cingem pet ya ka boleh bale ka cingem jongme bun sien lasya ya lamba kelai ki babun ki bagai apa ki haban yat teng ba kita kijing ki long temporary ki jing jongi kadon ka expire date hak bede ki jing ka jing ko jing brio wan mun ki jing kan shu tap sa ki jing ko jing brio kan don ka por ka brio online kham tam yo brio bala nge yo Jesu but kai ka bagi yo i yo David ru hangne haba u David u don hapdeng juga jing upet ya ka ka brio la le ka jing kabadon kam yang ngapa dia ngidon hang ne ngila man phala kat no snap bu ble la long bayai ne don na pring jong pi pila don san po pala san po snap le sen ri po snap poe ble la long bayai ne don pring jong pi sau po snap plus lai po snap ki sam la ki don hang ne ki snap ki ba pila man yo ya ka jik ko ble la ai ka jik jong pi bang try me long da shi sha bayai ne mem sim la in ho yang ngadu ka ne ka clip mat Henry try what habang ngadon na pedeng jong ni gari klau ai bangan pet ka ka melale ka jing jong mem sim la ino bat hadu ka ne ka clip mat ka ba mentaru mem sim la ino yang mem sim la ino yang haleluya kata ka de ka bagi yo i na ka tien ka jong play way na ki forefathers way na kita ki kpa ki ban nengkong ha ka jinget Krista banga klet no ya ka kerteng jong umap ya na kamur gini ki de ki ba next sia ki senran ki jong Jesu la sya ya u ban ra ban bishar ha ka yeng jong jing bishar harum ba la sya an bishar ya u la ong me de ban len ya u Jesu ka ni ka klepan namar gitu pual ka jing syakan sitomben ya ki Krista kalau bajur hadu kata-kata belang benengkong lara ya u balasya bisan baruang kumno laong ya u medai ban len ya u Jesu kani ka klip mat kum tangin penem ya me lada mem len ngin krai ka klik jong me kata ka jingong jongki baruang kumno ngan len ya u Jesu u balayai ne ka jingem jonga bat u bala penlong ya bat bala penem ya ka jingem jonga kumno ngan len ya u Jesu u balayai ne baru wala pen iem ya nga bara kata ka klip mat ka bau keren la khai no ya ka klip jong u bat uyap asyan kai ka bangamut ban ong hang ni talo ba habangi pet ya ka bau blei ula le ka jing iem jong i ka jing yai ne ka bau blei ula pen pau ka jing iem jong i kam don hok engi bangin len ya u blei lani bangin thnum ya u blei hap deng jong kari khalau Henry kan pen long pen ban engi ban ong try ngamani ya me long blei ba yai ne haleluya Arti moti kalau ba dekat bakat lai ke ong lada ngi ki bom yai ne u yai sama u ba yai ne umla ban lan ya la dia u blei ulong u blei u ba yai ne blei ulong u blei ba yai ne habang idon na preng jogari cloud pet ka jing yai ne ka jong blei ka bentang ka ba sao tu le ban pet biang ka sam ka ban riu polai hakan bentang ka ba sao ka ka bang idai ban le habang idon ha preng jong ka ri cloud jong ka jing yem Abang idon na pleng jong kari klau jong ka jing em pensawa ki jing yaro dala karmiang shendur pensawa ya ka jing yaro dala karmiang shendur pe jing ka balai wa saw basan
hang tu ka tien jong ble ka ong no sam riu pho lai ka khot ba lai ka ong na ba ka jing le is ei jong me ka kham pha ya ka jing em kirmyang shin tur jong a kin ya ro ya me kum tangan ker khu ya me kat ba ngadang em ngan ra ya ki ti ha ka kerteng ke jong me ya ka men sim jong a on pen kedang kum da ka klen sieng bat ka klen ba ka shin tur jong a kan ya ro ya me da kirmyang shin tur ki ba kaman hang ne yo i bau David upen sawai ka jing ya ro dalah karmyang shin David udon sisha pedeng dari klau Juda. Kejaka ke berterkong kejaka ke bom don bom. Henry ke bakum kata ke pohon. U David urwaya roh trai. Ngamtip lada ura ne me kedui tara. Ngamtip lada ura ne me jingput jingtem. Henry ngamti kenapa u David unra yaki. Namar upet yap. Upet yap na u Absalom. Upet yap na u Saul. Kumno unra ya kita kijing tem jing put agari halau. Henry walada undon makna kita kijing tem jing put. Henry ulaya roh. Dalaga jongker miang sentur ulapan krau yu trai. Dalaga jongker miang sentur ulakan tiu ya ke kertengga jauh trai. Para bangai ba iye. Kabas ngusi kalong bang iye magi sngi bagi puar. Kibawat ki kristan. Kiba le se kim don apa yang kejing kim don apa yang kejing ya le sup na dong sedong kidon na ke comfort zone Henry kamnyar ban yo i ba kejing ya ro kan mi na sitor joki duna hilong yeng long sem ban yo i ba kejing ya ro kan mi na hilong yeng long sem joki bakin te ye keduan jo kejing ya ro men step bat lau kpa bat la ki kun ban ong tung in ya ro yo try de kijing rai ai bakar yang sentur jong ikan kret ni kijing krau ka jong blai duna pala Henry kijing kentu jong a ka long yang i wei pe wei ngi don la ka jong ka family ya balai lo pin pen long kijing ya ro yo try ki por paro apa ngi don ka ni ka ri krau ka perthei ka bok tikna ka jing jong i balai ngin pen long kijing ya ro ban ong tung in ya ro yo tungin pen krau ya keteng jong trai banau tungin ra ya kikti tungin phap kikti ban ya ro eu trai wala da kim long ki baro saudong ka situation ka jing em jongi kam long kum bangi khmi lenti tungin om sange ban ya ro eu trai ulong wadei ban yo ya jing ya ro hakipor baro om dei tang hakipor ki basuk bangin ya ro ya u henry hakipor baro ngin ya ro ya u habangi le shisha kunta ngin yo i kandon ka ka bakrau wat kata ka di klau kan kelalong ke tempel kata ke di klau ke baterkong kan wan penban ke jing slei namaru blei uang ngan te ke kata ke jaka ke baterkong ong nak kitab Yesaya ke long basau pusau hau tau bas liangan ayah ke habangi penlong ye ke jing ya ro ke bapalah ja kata ke ke bagi yo iu nak ktien ke jong blei abau Paul Silas menbaki don haying bendi ha Filipi kai ka bagi yo i menbaki don haying bendi ha Rom ngamud dan ong apa ki don ha Rom la set bendi yo Paul Silas ki ti kejap jong ki la don la te da ki kenjri om dei tang kata kayeng bendi ka baset general ya baro ki briu Henry ke jaka ka bakham syapo lapen scam ya ki ti kejap jong ki ke ding song Henry Paul Silas si teng senia ka ka bakile Kim Shim Duai ong try pathat ini kenjri Kim Shim la ong try yarap ini pak ki angel jome bikin wanang ne bikin pli ne kerdop yang bendi Kim Shim la Duai kata kerpo Kim Shim la ong try ka met jonga ka jingyam ki kejat jonga ki lapang Kim Shim la ong try ngam la su ban thakti ban ya ro ya me Henry ka Bible ka ong siteng senya ki la penjam ka jing ya ro Siteng senya kila ya ro kila pen krau ya ke kerteng ke jong trai berkat ba kidang ya ro yo trai kawan ke jing kenyu jumai ha kata jaka hak Bible pin pe jumai kren ke presence ke jong blai men bau Jisu don halum Calvary bau Jisu udwai eli lama sebab tani kawan ke jing kenyu jumai ke bakrau la pen ki ke jaka bar hang niru abau Paul Silas kidang duai hakaying bendi pule kam ke apostol nong bakat riu pinyo i kata berkat ba kidang duai la pun ki kata kayeng bendi ki kenjri na ki kejat jo Paul Silas ki dekut hi
Kakerdop ka ying bendi la pelilot kigit ka ying bendi la pelilot. Oh kata ka foundation na ka ying bendi. Kata wala kata ka foundation na ka ying bendi la penki la pentua. Pi habat kami ka jing ya roh. Ka ying bendi ka kelalong ka jaga jo ka jing ya roh. Haleluya. Apa ka don sisa kata ka donut jo ka jing ya roh na ki priu ki jong play. Compare hakano ka situation ka bangidon. Hapdeng kanu ka jing ya syam ka bangidon. Henry wa ka don ka jing ya roh ka don ka jing perkala. Ka jing kentu iye jong ha ka ni ka klimat ka bentan jong ilang iwe iwe. Tungin penjam ka jing ya roh yo try. Tungin penjam laki surban ya roh yo try. La kalong shimet hanu hanu ba pidon. La kalong kum ka yeng ka sem. La kalong hapa piwan ka jing ya seng lang ka bakum ki neman ka sniu blay. La kalong pilay chiki street meeting yo. Ya ka ban ya lap ya ka gospel. La kalong hanu kanu ka por kanu ka jakal tungin penjam ya ka jing ya roh. Ban ya roh yo ni usiem kis iem utray kitray. U David ule ya kata men bau dam don wat ha ka ri khlau juda. Ka benta ka masan. Ka benta ka masan. Kumno ngin le habangi don habdeng kari. Ngin le ban pe kumno David ule. Sam ka ban riu pulai ka dekhat ka ban riu ngin ye pule. Ha ka dekhat ban riu ka ong habang akan mau ya me. Alor la ka jing tia ngaperkhat ya me. Ha ka jing ap me. Kan ni ka dekhat ka batay ni habangi pule ka ni ka dekhat ngiyo iba u David u fokus. Lani u kami siya ublay. U David u penlejing mod siya ublay. U David u fokus siya ublay. Hapdeng juga riklaw juga jing im kabadan kami ngi kalong bangin fokus siya ublay. Ngin kami siya ublay. Ngin penlejing mod siya ublay. U David uang kumno ang dengan pulih biang rekat ban riu. Uang akan mau ya me halor ke jing tia. Ngaperkat ya me halor ke jing ap. Nak berkat ya meh halor ke jing amien. Pite beli u David u amien. Ngalong ya pi bu David u don apa deng gari klau. Om dei bau yo tia asuk kenjai. Kadon ke jing mai u David. Namar kila ban wan ki merat klau ban bam. Kila ban wan sing suri klau men mien. La ban wan ki nong syun. Men mien kam dei kapor ka bau David u tia u amien. Utieng sikat dia, ukmi lenti lano kan shine no, ukmi lenti lano kan singi kan mi no. Kata kadai kan jinglong ka bu David udon men bau don hagari klau, udon ap deng ka jing bom tikna juga jing em Henry ka bakum kata kapor u David ukmi ya laki kamat shoplay, u David u fokus shoplay, dei bau fokus ka jing em try nga fokus ya me, try nga kamit laki kamat ya me, try nga wat ya me, kata kadai ka ka bau David kaya ka bangile hakapor siteng sendia. Kaya ka bangile hakapor menmiet. Kaya ka bangi penlut ya kapor. Kumnungi penlut ya kapor ka jing tia jongi. Hatungi penlut ya kapor ka jing tia ya kaban ya selok padu blay. Hatungi dwai ha umen siem hakapor jong ka jing tia. Hatungi dwai ki wei pat ki terliet. Hatungi keren ya ka jing mayan ka jong blay ya kapor ka bangi tia. Nengi si penlut ya kapor. Teng tia lam dwai. Kajing kentu ke jonga kalong kami tadi fokus siang play haki puar baru kumbale u David fokus siang play kamtam hakapor menmiet kapor menmiet ke kerennya kapor bom tikana kapor menmiet ke kerennya kapor ke badung kapor menmiet ke kerennya kapor ke bangim la bantip ke ke banjawat ke Bible ke ong u Jisu unwan hakap kum unong tu menmiet. Kamu kapor memir kadi kapor ke bangimla ban predik lupa ya kai ka banja. Henry hakabakum kata kapor kami show play fokus show play au pidona rikau juga cik. Hebrew kal nong bakhat ar ka dekhat ka baar. Ka ba kentu yang di kau kami show Jisu. Ubalong unong penlong ba unong penjanai juga cik. Mi show Jisu. Ubalong unong penlong unong penjanai juga cik. Iwe koren kal nong bakhat riu dekhat bakhat we. Kau wat piau try bat ya kabor jong u wat ya ka kamat jong u hala ka singi ka dekhat ka keren pakai tu ingi siapang kata ka jing fokus show play siapang kata ka jing kami show play ka jing penlej jing word show play wat yo try ka por haki por baro wat ya ka bor jong u wat ya ka kamat jong u hala ka singi tungin ya ong lang haleluya
kabenta ka bakhatu bat kabenta ka bat rio kumnungin le habang idon hapdeng jong katakari kala kumnungin le abang idon hapdeng jong katakari kala penpau kajing smos kem aka hok bakrau jong play hapdeng jong katakari kala penpau kata ka confident ka jong pi kajing smos kem jong pi hakata ka hok ka bakrau ka jong play ublay ulong tau nong bishar ba hok om haktian ka jong play David ru haba upet na Absalom ukhuan jong u upet na Saul u bala be ben ya u khmilan ti ka hok ka jong play ka ban wan lap ya David tungin ya pule ya ka khat ba khandai shipo ba khatwe khandai shipo ba khatwe henrei kita ki bawat ya ka mensium jonga ban penduk ya ka kin yar sha ki benta ba kham shapo ka khando on ai no yaki kata ka bor ka white lam kin long ka benta ki mersiang henrei usiem hane David Ukraina ladi henrei usiem un le kamen ha uble henrei ngan le kamen ha me uei baro usmai ha un shat kamen namar un set yala ka shintur jong kita ki bakren lam le David Ukraina hane ong try ngas ngos kem kata ka hok ka bakrau jong me ngas ngos kem kata ka jing bishar ba hok jong me men bishar ma me us imsol men bishar ma me Absalom men bishar ma me gini kinong shun ki jonga ngatip ba me don bat me don ban ya rap ya nga wong ngangan le kemen ha me ublay ong David ngangan shat kemen ha me kata ka de ka jing ngos kem ka jong David atau pidon yang kata confident hakata ka jinglong ka boble udon hakata ka jing bishar ba hok ka jong boble wanom siu kaliang ka basniu do ka basniu boble ulong ni nong bishar ba hok waru jisuru hikaya kata ba ladodon manu bat hap ngi sliang ka ngam ais ka wepat kamut wanom siu kaliang om dei mangi bersiu kaliang Henry long confident haka ka ba boble un bishar hok Haleluya. Kepada yang ilai bantuai kinong syun. Kepada yang ibangin iye je kinong syun. Kabenta jong katma kabangin yale kamdei mangi ong kaktian jong play day ublay. David ukran hane usngos hem ya kata kajing bishar bahok jong play. Sim la penhiat kepot ya usol. Wala da ulayo kalat ban penyiap ya usol. Sim la le kata usu kap tang ya rimyang jan jong usol. Henry wala kata ru David ulas ngo guilty la dia. Bola kap ikir rimyang jan ki jong usol. Namar usngo tu bakam de yo uban ya le persya. Ya utau belas le jong play. Bakai ke bangamut ban ong hane kamong. Ba pedeng jong gari klau. Let's say ki don sibun ki bangi yasya. Haka jing kabangi dala dengi sngok baungan bishar hino dala de Henry wat le komta ublay ulong unong bishar bahok sngok skem kata ka jing bishar hok ta jong ublay de hagani ka khrimat jong ka step ngilaya keren syapang kata ka worship in the wilderness lani kata ka jing mani haga riklau ngilaya pe ki ayom ki bala ban yalam yo ubrio syakri klau kalaban day kata ka jing kabangi kendo kalak ban yalam ngi syakari kalau namar ki jing ki bawan ka jing misgo kumbangi don hakari kalau kalak ban day nakapop ka bo breu le sngo kumbo don hakari kalau kalak ban day ru bau setan wan ban yar thai ka jing sngo madon hakari kalau Henry ka jing kentu ka ne ka klip mat penlong ka jing mane wara pedeng jokari kalau abang ong mane ngamut ban keren ya kata ka jing ruai ka bajai jai ka bangi ruai hadin bagi la ruai praise ni nong tungin mane utrai ngamut ban ong tangi tu ka jing ruai abang mane ka bakren ya kata ka jing syakri ka jungi oblay ya kata ka lifestyle ka jungi ka paman kasi katakin ka de ka jing mane ka jing ka bakumnungin man kasi habang idon hakani ka riklau kani ka perthei ka de ka dur jong ka riklau ka bangi mla ban tep kumnungin le ka baning kong ni le yape ya thu u ublay ulong ka jing chopi tip yo ublay ulong ka jing chopi mani ya ka ba ulong kumbo David wong ublay melong ublay jonga ngiru abang idon nak preng gari klau nginong ublay melong ublay jonga
Au blei melong Jehovah Rapha au blei nong unong penkhia. Au blei melong utau Jehovah Jireh au blei unong pendap. Au blei melong utau sim jong ka jingsuk. Melong utau nong aplang brod ubabha. Mani eu trai wak deng jong kata kariklau. Trang eu blei hap deng jong kata kariklau. Trang eu blei kumbau David Ukraina katu ka sam ka ban reply ka pangila pule. Bang dang step ngawat kapor step kade kapor kabakran ya ka jinglong priority ka jongi ya ka eka pangile. Haleluya. Bun sien lapan shoy yangi bangin pai swas ka mobile swa men step maraki. Bun sien lapan shoy yangi bangin perkhat no ya ka kam ka bangi dei ban le wud ki step persyang man kilometer ki step persyang man le eke batang na ka bentah ke lade. Andre David wang tak step kajing kentu kalau bu yo blei aswai ki paro kajing terang ka bashisha ka bala ba phin examine dala dia kadeh ka pon step atau piwat ne yo blei ka pon step lada piwat yo blei ka pon step hang ta pila ban pentikena o nga terang shisha yo blei awa pila ban bu shisha yo blei dam step phin long kum tau kerang was liang ki wa ban David yo i ka e ka bu David ule kalau men step utrang ban wat ka khamat jo blei u David upet ya ka jingyai ne ka jong blei hap deng jong kari klau tu ngiru ngin pet ya ka jingyai ne ka jong blei hap deng jong kata kari klau u David upen sawa ya ka jingyai ro na karam yang sentur jong u habau don hap deng kari klau tu ngiru ngin le kumta ngin pen sawa ya ka jingyai ro so utrai ngin pen krau ya ka e ka bau blei ulong wat hap deng jong kita ki jing e ki bakar sau dong ya ka jing em ka jongi u David u khmi sha u Jisu u khmi sha u blei hap deng jong kata kari ngiru ide ban kami shau blai wanum kami ke jing he wanum kami ke situation ke benar saudong jong jing em jongi wanum kami ru wat shau brio wanum kami kita ki bakhau batri ong ka tien ke jong blai henry to shania hau blai kamur kami hau blai he ki por barwa u David usmos khamro hau blai akata ka hok ka jong blai ha pleng kari yang ngiru ka de yang dibangin le kunta bangin smos kham hau blai tungin dem lang ya laki jongi kli akan ka kletman ngindam lang lagi kali akan ika buat, but ngin duai akan ika klip mat. Berkat bengidang dem lagi klik jar nak kerpat ika recession singers kini wan syakmat akan ika klip mat. Ngi barok nginang dem ya lagi klik akan ika buat. Recession singers kini wan syakmat kin ruai ika wei jing ruai. Makan ika buat kat bang ngidang dem ya lagi jongki klik. Tungin peli lagi jongki dono. Tungin duai syu ublei akan ika klip mat. Tungin duai pla syu ublei dah kedok nut barok. Lada pidon na penggari klau ong try ngadon na penggari klau. Lada pidon na peng juga tak jing em pla. Lada pidon na pedeng juga pop ong try ngamla asyu ban buri nak mat jome kani ka pop ka jonga try ngamla asyu ban buri nan me kani ka pop ka pangala le pla lada pidon na pedeng juga pop pla le se lada pi smutu setan ula sensyar ula tai pi kumbatai uko pla kani ka klepat ban ong try rap yang ngadon na pedeng gari klau tungile ban pendam lagi jing duai kani ka klepat o ramashande ala rabakuri ala ramayande ablei jonga try ngawan bandam mat jome kani ka clip mat jome ka por king ko try ngawan king ko try kamat ka khet ka jome king ko pa ba i jonga o ablei jonga ngi ai mo ya me king ko pa ba i jonga try ya ka ei ka pa mela le ka jing em ka jong David king ko try men baw dam don ka ri cloud judah king ko try kum no ablei jonga try ngi i baw David king ablei jonga ui thu ya ka ei ka pa me melong ka jing em jong u ablei jonga ngi yo i baw trang ya me u bu ya me king ko try ablei jong shania ka jing yai ne ka jome upen sawai ka jing ya ro try u khmi shame king ko try ablei jong ang yo i ka ka bu David ule king ko pa ba ye jonga try chi subat godor yo le sengiru i dona prengari khlau jong ka jing em Yong irungi don praya pedeng jong kata kari klau ngim kuasyu ban mane yo lese don pedeng jong i try kin kuasyu ban yaro ayame namar kata ga jing don jong ki ya pedeng jong kari klau lese ga jing pang ga jing shitong ga pan ni ga jing em ga jong ki try ki smo kum ba ki don na kari klau en rei try ayo ga ni ga clip mat pin ko try kin smo tu try kin panjam ga jing mane wara ba ki don na pedeng jong kari klau O ramashande ala rabakudi ala ramashande. O ribase tekede ala ramayundi ala ramashande. O rimase tekede ala ramayundi ala ramashande. O rimashande ala ramayande ala ramashande. O ribase tekede ala ramayande. Hallelujah, hallelujah.
Hagani ka por kan bangidang dam lang ila ko jong kikli. Yo le singam tep kanungun na preng jong pi ublay lakta e pi lang bakani ka ktian ni jong play. Yo le sidon na preng jong pi don shisha teng jong kata kari klau. Pi don na tau puot uba pim bangshu ban mani ban yaro ban pengkrau ya ka kerteng jong play. Pidon ha kata ka ayom ka ba pim kwasyu ban pule ka tian joblay pim kwasyu ban duai. Pidon na pneng kata ka ayom ka ba pilabu jingkeli sibun yo ublay. Pidon na pneng jong kata ka pidon na pneng jong kata ka ayom baka jing kala taklop ya ka jing jong pi. Pim kwasyu ban pas ka diang lanish kawan. Lada don na pneng jong pi ba kum kita. Ngin duai kerpam ha kani ka step jong ni kasi. Ngin duai ba ublay unia rap ya pi sesisian ba pin yo ya kata restoration pin yo ya kajing pentema pin yo ya kajing penimpat pin yo ya kata revival ha kajing em kajing pi ba pin laban mai pa di utrai ba pin laban pengkrau pa di utrai yo le sedon na pring jong piru pidon na pedeng jong kata kari krau na mar ka pop ka ba pilale Pis ngoto ho na kibriu pila ban buri na kibriu pila ban long normal na kibriu pila ban long kumba pilong pila ban le pila ban pretend kumba pibiang nun na dong sedong na kama kibriu Henry Ahmad ublay pis ngoto pilong guilty Hakmat jomblay pis ngoto pimlong right hakmat jomblay pimlong hawk hakmat jomblay kadon kajing wit kaba krau kaba pisno kaba pidon ari krau detang namar juga ni kadau juga pop pimlasyu ban mani utrai lada dona penjong pi bakum bitangin duai ublay unma piki pop jompi bakata ka consequences juga pop kajing mi na ka pop kanum laban penjot ya pi Henry ublay unma pi kan iga klepa yole sedon penjong pi ru kajing kajing pang kajing shitong kajing dok jing kerdok laban kajing jompi pisngo ko makari klau Henry pi long try ngakwa ban yo iya me kan iga klau ngakwa ban yo iya me kumunong penkia pedeng jong kan iga ngakwa ban yo iya me kumu blay ban wenno kajing pang ban wenno kajing shitong kajong ngin duai ru nak bakum kita ki bakum kita kanu ka kajing don kam jong pi ba pin duai ngin duai kan ka keleman yo le se don na pleng jong pi kan ka keleman kat bangidang ruai kat tu kan kajing ruai bai dikan in yala dan don na pleng jong pi don kam jing duai ngadon kajing sanut ha kan ka keleman pila ban wan sakmat syong ini kisuki ki sakmat ngin duai na ka bentar jong pi ki ba don kam jing duai ki ba pang ki ba sitong ki ba don na pleng jong ka pop Kibadon hapreng juga jingem Kibadon hapreng juga nuka jingesiam juga jingem Kibadon kam jing duai pila ban yang naga jaga babisyong ban wan shani sakmat syong ini kisu ingin duai ngakerpa naga jing yestang baru aku wengin yang lang naga jaga babisyong ngin ruai kijing ruai renkat bani bakinong yalami ka praise worship bakum juk itu kibadon kam jing duai wat nom penslam ne kapor la ne wat nom skole ran ban wat sakmat wat no kloingin duai na kabentar jami ban mane dentang yame ngapla ba me longu play jonga ilaman syong sini banga ide ban me longu badai Kalau ini giwe kita buat semat ledam dan susu kita dong kam jumai, kila berwan gitu wai nak bertahan jogi, kila handai, kila berdon mereka long yeng long sep, kabar om shimi shu kajing mana, om li shu kajing yang long, kajing kesem kajong bibi semua berdon kari klau bang, hikwa menong try ngakwa kajing kesem cuma, kan mani ya me, kan yaro ya me. Kan pengkrau yang kerteng ke jome bila berwang ke negara iklan kan bagi dua yang ini kiwe belong jing sha be one shepherd they jendo be penlong ya ngabani ya
stay down. You're my